Kinong terai juga kot kakhia ki badai petker pang ya ka tuberculosis Rangbah ka National Tuberculosis Elimination Program NTEP haka jinga terai rengkar ber ka office u block development officer Umling C&Rd block haka lai phau tarik ujleo kila penlong ka program TB free village sensitization meeting to headman of Ribhoi district lani ka jinga kenduk lang baro ki Rangbah Shnong ki Shnong paper ki bahap hapo ka Umling block kajing temu ban penlong ya kani ka program kalong banang beteng ya kajing pensyai pat ba ban rat ding khong ya kajing pang tuberculosis hapo ka district ka jela bat karihi baro kawe hakani ka singi lawan banyadan lang u Dr. M Mauri state TB officer Dr. E Kalwing district TB officer Agreswar Das na ka kunhun Piramal Foundation kong rap lang Ika Nongkling Gram Sevak Umling C&Rd block kong N Tracy Kharkamni state coordinator FJ Dengdo DPC NTEP mat kirang pasnong joki Shnong paper hakani ka program layo ekajing batay na u Dr. M Mauri halor ka jingale jo katanat ka kwat ka khia bakala bu ka thong ban pendunano ekani ka jing pang house nam 8000 arhusan nakaliang u Dr. Mauri ula batay ru yikidak kishen jo ka jing pang TB ki ba pau shabar ki ba kun thop ekajing post app hakapor met kajing jerho kajing hiar kilo hakamat ubreu bat kiwe kajing ba khali hakapai dei bat kapoi kakya jong kinong Shnong di jongi kambun sen ni julap agi Shnong nongkat nong di jongi ha pangidon ni kanu kanu jing pangi buli de ka sarkar ka yoi ya kani kajing long reserve ka jongi kinong Shnong kinong kandong di jongi na kata kadao ka shim ya kani ka initiative ya kajing jam ka bakongsan banwanra ya pi kinong Shnong kinong mikmat na Shnong baper ki Rangbah Shnong Hoy mitip mi don na pring jong pi ki bala don ni gijin pule ki ba haklido ki don ki bala nang na start ki don ki ba tip ki ba shapang ka jing ko jing kya ba shapang ka du jing penya ki Shnong ki thaw ki jangi ndre ki don ka tin ka baong ladang ni bersham ladang ni phang ni bersham ka pi im la ne ka pensai dikata ka jing kan tu na kanyang ka jongi ka office yung video ru ipwa ba kajing ya don lang ba kajing ya wan ka jong pi kun ki Rangbah Shnong lagi nong mikmat ki Shnong jong pi ba ba pin shem ya kani ka jing jam ka papongsan banwanra ya kajing ko jing kya ki Shnong ki jongi namar bangitip ba dei lang ba jong pi ba ngila ban besok ti ban besok ya ki jing ya rap sha ki Shnong ki jong pi klam da don kajing ya train lang ka jong pi kun ki Rangbah Shnong ba ki nong Shnong ni tips kem bangin nom la banle nakataka daw ishim ya kanya kasinjam ka pamenta banwanra shushu ya ka Shnong ka banong free na kanika jingpang TV ka bangitip ka balakta bat shim ya kijing em jong ibe bathon gi jongi ladang imla bang sumarika nitip ru ba kani kijingpang ka balak ban sumar nakataka daw ni khot ya pi bat wer ya pi ba pinsno baha banya lang bat ka health department doktor nga kwa ban pen kan mau ngi la trishtom na kabanta ka ni ka VHC ka ba ka Shnong ka thau ka ha ban pe ka di ka we na ka committee ka ban pe ban kmi na kabanta ka jingkot jingkya to kinong Shnong ki jongi tenga shimi ka ni ka kabu doktor ka ni ka por ban pen kan mau ki para ki Rangbah Shnong ki sketri Shnong ban buram ki jongi makin sneo baha ban shim ba gati ka committee kan long ru away ka committee ka ban mi shakmat ban khami ban pe na ka banja ka ne ka jingdon jong kinong pang lani yo don ki ba puri ek ni jing pang Shnong ki thawi jongi da ka jingdon jong ka committee ka men scam ba kanu ka bawan na ka yang ka health department sha ki Shnong ki jongi kan long ka jingara ti ngawer bat ni wer lang ye pi baro ka ne ki mat banja respected headman secretary to coordinate to come forward for strengthen the view and to take courage to come forward for the eradicate of this tuberculosis in our village. Per lakh population. Kemudian naman na kasilak ngidan sispak handai pulai sispak handai pesangot di bapang TV. Tiang ikmilenti haksnam arhajar arhusan banpenjuna syaka sau posau per lakh population. Nakasispa handai pulai syaka sau posau man la kasila. Moh kata di gawai objektif
kebaar bat kalong ba kejingyap benta kalong ba lai kusau man la Shillong ki bayang hari India sini ti benta ka sarkar India lengba kene ka arajar afsan ka kwa ban penpoi syaka lakum no lai ngut ha ka Shillong ki banyang ti kita ka de target ka bangi thui nanti benta banjo mo ti ka ba pite bru ba ka jingpang TV kade ke jingpang ka ba slam ba ta ki spa snem shua ka snem ka praspa prapuar shua ka snem ka praspa prapuar ki briu ki raikho ki jerho ki ring kimbam ba tingteng ki jerho snam ki yap kimtip balai pe gada lese ka for jingi misal tadi boy mami snam ni slingit ong yo bi thar ne abo jerho snam ni ong yo bi tendai nadu tu ka por ki briu ki yap tendai mongno angu yu blai ba ka snem ka praspa prapuar lengba ni scientist bakateng robot cox ulap yang ni berpenlong yang di Jepang TV balakot yang tahu mycobacterium tuberculosis dai hadin balak yang tu kenyang kisah sedang penbenwa di dawai kumno berpenkot yang di Jepang TV dia mentah kat panangya kisni nginang syam di dawai bertemai tang hakapo balong DTO mengaruh gidang hapai gidi gidawai resistant TB resistant ni hapai injection hadu man la kasi hadu ndru bana ndrei benta namara ngalayu i wat hani hari hoi pengawan ai kidan ginampang gibayo injection man la kasi ndru bana tingtang kimlai bru kumno kimlai mentang ki awan ai inject ki habia kilometer pasal step penuan biang pasien jing tebun na ki no kedawai ti hendai da jing start ti beriu iru syampang mentang ngilala ban treat yang jing pang TB what iki multi drug resistant TB ru kan dependent come injection tang lagi dawai ban shudi kene ke success kene ke bangi haban sungu you blame sungu itu break bawa sistem ban lap ye kene dawai